khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka khynnah kynthei kaba mut leit thad jaiñ ka la lap ïa ka skuti ba la pynïeng hajan ki ïing baduk ka bym pat shong briew kaba don ha Nongmynsong. Kane ka skuti kaba la lap ka khynnah ka dei kaba la shah tuh ha phyllaw ïing ha Golf Link Mawpun kaba don ïa u registration number ML05Y6606. Ka la shah tuh shiteng miet jong ka 15 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot 2026 katba ka dang pynïeng ha phyllaw ïing. Na ka liang u trai u bym kwah pynpaw kyrteng u la leit ujor ijahar sha Police Beat House Lawmali, la ïathuh ba ïa ka skuti ba la pynïeng harud surok shnong ka don ha syndah ïing, hynrei la shah tuh tang ïa kawei ka skuti katba kiwei pat ki skuti bad ki tuk tuk kiba la pynïeng lang ki khlem shah tuh. Shuh shuh la ïathuh ba la suba ba la shah tuh ka dei ha ka por 1 baje shiteng synñia, namar ha ka por 9 shiteng mynstep haba u mut ban mih noh ban leit trei ym lap shuh. Haba bud dien biang u Nongsaiñ Hima u la ïoh ban ïakren bad uwei u dkhot ka seng samla shnong Nongmynsong u bym kwah pynpaw kyrteng, u la ïathuh ba dei ka khynnah kaba 15 snem kaba mut leit thad jaiñ ka ïohi ïa kane ka skuti. U la ïathuh haba ki lap ki la pyntip ha ka dong, hynrei ki don ki dkhot kiba ïohi ïa u Nongsaiñ Hima ba jah ka skuti, kumta ki la ïakol noh ïa u trai bad ki khlem pynslem ki trai ki la wan ban mih sha Nongmynsong. Khublei shibun bah. Khublei. Hooid, nga kren ma nga napoh Nongsaiñ Hima, te ngi kwah ban ïakren bad phi iwei jong ki dkhot jong ka Nongmynsong halor ba la lap ïa ka skuti ha ka Nongmynsong. Te bah, phi lah ban ïathuh lem ïa ngi kumno phi lap ïa ka skuti hangte ha Nongmynsong, ki ong hajan ïing baduk ma? Phi lah ban batai lem? Te long kumne kein bah, long ngi dang shongkai. Hooid. Te don iwei ha Bret ba 15 snem, te trai don i trai. Khynnah, la dei khynnah 15 snem. Te long i lang leit thad jaiñ shatei shadien. I shu ïohi skuti, shu khot ïa ngi kein, shu ong wan peit lang ïa skuti ka dei ka jong no. Hooid. Te ngi leit peit namar so ngi pat ngi leit peit kein, ngi ba dei skuti jong paralok namar. Hooid. Te hadien ngi peit ba pat ym dei re kein. Te ngi shu shon dur, ngi shu pynlait noh hapoh group ei. Te kum u rangbah dong i pat ong to buh shan to peit shi sngi ar sngi lada ka dang don te i sa ai noh sha thanat, ïoh dei jong ki briew ban sah namar don ka shi ïing to ba la wan sah em. Hooid. Te ong ïoh lah ban dei jong kito. Te ngi buh kumto ruh naduh mynsngi Thohdieng ruh ngi buh. Kam leit hi re shisha ruh te peit haduh sngi Saitjaiñ ruh kam leit re shisha ruh. Te ngi ïohi noh kane ka video kane hapoh Nongsaiñ Hima. Hooid. Te ngi shu ïohi kane, ngi shu shim noh number phone to te ngi shu phone ïa i trai, ngi shim noh i trai mynstep to shi 7 shiteng 8 baje mynta hi. Oh. Mynstep, sngi Saitjaiñ. Kane ka skuti por phi lap ka dei ba shu pynïeng ne la pynthiah pynkyllon ha madan? Ba pynïeng. Shu pynïeng beit. Ka dei jaka sahñium ba don khlaw ne dei ba long madan? Ka ba don khlaw hi malu mala. Oh, don khlaw malu mala. Mut phi ong ba ka dei kata ka ïing jong ki baduk, ki dei bym pat don pat shong briew em kata ka ïing? Ha, ha. Ka dei kham harum ne kham kyndong ne kumno kata ka ïing? Ka kham long kyndong hi khyndiat. Kumta i khynnah i leit thad jaiñ hata harum. Ha. Te mar sa jaiñ i ïohi noh ïa skuti. Ha. Ka mut te mar sa ïohi kumta i wan khot ïa ngi kein. Ka mut ka skuti long i pher namar ym don ba ïeng em barabor hangta. Ym don ba ïeng re. Te trai suba ïano trai, ïoh dei na thaiñ hi ne dei na wei shu wan buh pynsah sniew ïa ka thaiñ jong phi ne kumno ne? Ani kata ta ba ngin kynnoh, ba ngin kynnoh bym sngew ïahap ruh namar ba ngin kham ïeit ba kham la jong ruh. Hooid. Ba ngin shu kynnoh ruh ngim long hi re. Ka dei. Ka long kumno ka skuti, ka dang bha ne ka long kumno por ba phi lap, por ba? Ka dang bha hi, dang bakla nga trai ki shu pynkdiah tang ne u lok jong string. Ki pynkdiah long kumno, long ba kin ñiah ne ban kit ne ban hynrei kum. Namar ki ong tu ki trai ni kong por ba ki wan shim kong ki ong na ki la lok ne u string. Hooid. Te hadien pat ki wan ki ïa pyrshang lok biang string kim lah shuh re, u la ïa pynkdiah ïa u lok. Oh. Te ka mut long ba kito ki trai ki wan mynstep hato ka sngi hi ki mar syn jaiñ. Mynstep syn jaiñ. Mynstep syn jaiñ. Ka mut mar syn phone ma phi ki la wan hi hato ka step hi. Ki wan lang tang ki trai ne ki pulit ruh ki wan lang? Ki wan shuwa tang ki trai, hadien shi kynta ne ar kynta ki sa wan ki pulit. Ki pyntip ma phi shi pulit ne pyntip ki trai? Em. Ki pyntip te ki trai hi. Hooid. Te katu ka jaka ka long ka shngaiñ ne kam shngaiñ haduh kata ba kin leit buh skuti ha kata ka jaka ha? Ym don briew. Shngaiñ, ban shngaiñ te kam shngaiñ hi re. Ka kynjah bha ma. Ha. Na kaei ka daw ba ka kynjah, ym don ba sah ne dei na ba slem to ka ïing ne kumno ne ka kynjah? Dei bym pat don ba sah re. Ba sah ma. Ha. Te phi hangto phi ong shait leit, shait Ïaid pahara man ka miet. Ngi sa ïaid pahara man ka miet, ha tu ki por ngi ïaid pahara kam ju don hi ra kaei ruh. Hooid. Dang shu don ki jinglap jong ngi katto katne ngut eh, tangba long kam pat ju don dang kane ka case ba jam tai sien. Oh, pat ju don dang. Long ban shah wan pynbud ïa ki martuh kine kitai eh. Hooid. Te phi, ka mut hadien ba pyntip ïa i khynnah, phi pyntip ïa phi hi ne pyntip ïa ki dkhot jong phi? Eh, am pyntip sha ïa nga. Am pyntip ïa phi. Te phi sa leit peit, phi lap. Ha, nga leit peit nga shon dur, to nga sa phah kan. Te tang group de kim pat kim tip ki la wad kim dei na thaiñ ta ka daw. Kim dei na thaiñ. Te kaei ka khubor jong phi namar mynta da shah tuh ki scooty ne ki bike ne kali bun ngim lap shuh. Hynrei mynta lyngba jong phi la lap biang kata scooty, kaei ka jingïohi jong phi? Ka jingïohi jong nga te ka shu long ba i, ki shu wan buh beit hangne te long ïa rung shu peit kai naduh mynsngi thohdieng ita kam jar ma. Hooid. I ba la shu set into te don shu ti wei pan ka dkhot jong ngi ruh. I shu send ka video hapoh long hapoh group kan, hapoh group WhatsApp jong ngi. Hooid. Te i phone ïa nga mynstep shi 6 teng ïa baje mynta i phone ïa nga. Long kylli kan ong katu ka scooty dang don to, nga ong ngam tip ra, ap ngan da leit peit shuwa. Tang leit peit mynstep ka dang don to te. Ana ta phone ïa ki trai ma, tang shim u number na poh Nongsan Hima. Hooid. Nga phone kan ïa ki trai. Te ki trai ki pynpaw kumno ha khmat jong phi? Ki pynpaw kumno ïa phi haba ki la lap ïa scooty? Ki shong tuwei ba dang lap te ma. Hooid. Hynrei ki la dei ai FIR sha poh thana shatei sha poh Lawmali. Hynrei hapoh Lawmali shatei sha jan hapoh Lawmali. Hooid. Ki la dei ai FIR ntu te ki shong ba ngi li na tymmen trai ym lap shuh tangba ka dang lap i pat mo scooty. Hooid. Namar ki ong naduh mynsngi palei janmiet eh ka la jah. Hooid. Tang katai. Tang kata mo. Te khublei shibun bah ïa ka por jong phi. Ha, te phi rum je. Hooid ta.